Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Subdivisional Magistrate ka Mairang Civil Subdivision Mairang ha ka hukum balapan mi ha ka arpu paratrik buna jemang arajar arpu wei ula wengno ya ka hukum kangkut ya ka snong umtlong la ban penken mau hang ni balapan hap ya ka snong umtlong kum ka jaka kangkut ha ka khatnyo trik buna jemang arajar arpu wei kum shibenta ban te lakam ya ka jingsa priang jong kanyang jingpang COVID-19 namar ka jingdon jong kindong pang COVID-19